Ngapnya supaya pibaro ki paralog ki parajor sa sisin sa kaneka channel ki sawayom. Da paralog kaneka por sa sisin biang ngapnya supaya pibaro ki paralog ki parajor ki baju ajing Christian ya kaneka channel. Bat ki bara subscribe bat la sedon pareng jofi bat ki bompa subscribe ru. Sa sisin biang ngapnya mo yapi bat pinda subscribe ya kaneka channel. Bat la da pisngau ya hab ya kaneka jingkren aneka da kata ka jinya peleu jingmut ka jonga pila ban share ya kanika video saki para lok jong pribat pila ro ban share pada pum so ya hapro saki para jong pila dapat ku apa ki para lok jong fikin tip lang ya ka kanika ba na kali nga jonga na keren na kanika por nga ku ban wan ra sa pi banyak keren banyak pilu jing mun halor kanika jingmi ka jingya tani mentah po social media haka biya day bat ka jing bat ki khasi don giba ong ba kajat ben riu khasi bat kajat ben riu jantia kadai laga jong badan ru kiba penksan ba kajat ben riu khasi kadai kawai la ne kenriam upnar uboy uwar ulengam umaram udai upat khasi bayar te ngilayo iba kene kesngi nadu kato kapor ba dalam mi kajinya keren hapo assembly ha kabana kalian iba Arden habawan rakyat kajing yatai hakabia daibat ka reservation policy ila penmi tang kakten khasi han penmi kakten khasi anjantia hakaba mas nyau balang dhar ubade minister ulawan ra daka point of order ban penbai kata jingkren kajong i hakaba ban bo record baik namata khasi anjantia deban ong tang khasi te nakaliang iba Arden yo iba ila penkesan ya lang kajong kania hakabai ong ba kendre mo punar ba wa de pakasi kai bayar la ne ba ukas kajai berokasi kagan tubru ya kito ki basa sa siapa jantia hills ha kata dah ba ong janji khasi kamot bar khoj dai bai pia per jaj ben reu ndai nakaliang jong umasnya balang dhar bala kajuk kapor bala ajin kesana ka kapor ngkat bar uba uma wailat miki sela kila pengsan ba dai ban kumba kala don ada usnam khat kena spa nyo pu ar kata kenten khasian jantia dai ban penne hi kumta tamta aku banyak keren ya kaneka phang da ka bakan mau ya ki ba jiwa keren ngilaju pule ado kapor ka ba nakalian ka jonga nakna ngakan mau banga yo ban pule nengkong ya kaneka topics kata ka jaj ben riu kibadon hapo Meghalaya hakapor banga dang kelas full haka kot social studies hakaba kalabatai kan ka kot kalabatai ba dan lightly ki jaj ben riu ki bakam bon pa hapo Meghalaya kita kilong ki khasi ki karo bat ki jan dia ban kane kajing ong ba don lightly jaj ben riu hapo Meghalaya kata ki khasi dan ki khasi ki karo bagi jantia kadon ro hapo Google kumbalong hadu mentala da fikeli how many major tribes are there in Meghalaya kong there are 3 major tribes in Meghalaya these are kum khasi karo anjantia te kapan iba nado ki school ada hapo Google bat kita kajing hikai ka bangila yo nado kapor ka bangina kena kapan iba dan lightly ki jai ben riu ki bakam ha pa hapo Meghalaya kita kamu dikasih ki karo dia bat lada kalong kumne lada la hikai yang ni nado badang kena ba dan lightly jai ben riu kasih karo berjantia dan lightly kapan iba kan kumane kajing hikai ka bangiyo nakikot pule napo internet napo Google ru ngiyo ba dan klik jadi kapan iba kasih bat ki jantia ki dai la ka jong ka jaj ben riu kim dai haju rai ka jing sisya pa kalong kane nga nakaliang ka jong nga kat banang slam kata ka jing kali sa pang ka jing long kawai ki kasih bat ki jantia kajumi nado ki pori ba kham mensua kajumi kata kajing ya keren laki khasi berjantia ki dai tang kawen ki jak benreu lan ki wan ka juk thmai la ne ki dai la ka jong ka thmai
namar ba ngeju ya ongsa kata ki khasi ki jantia hak jing thau jing tar hakum kumba ki labu kata ka reservation ru khasi an jantia ki klam ong dang khasi nai ong khasi jantia ka ban iba khasi an jantia ka khasi jantia ki dela ka jong ka jaj ben reu Ndrei kat ba wara pedang kata ka jing yo jing hikai nadu ke school ke ba nadu ka por ba na school ba sapang kita ki light lik ben reu sapang kata ka jing ong ba ki khasi ba ki jantia ki dela ka jong ka ben reu ndrei kat ba nang hai nang san kat ba kata ka jeng mut ding perkhat ka jonga kan nang yar ngaju mi kata ka jing keli ba hato ki khasi ba ki jantia ki dela ka jong ben reu na ki khasi jantia ki dela ka jo na ka thammai ki dela ka jo na ka ben reu kajumi kata kajing keli ban suki kata kajing sutho kajonga ka lawan kat bangat yo pule ki kod kisla kajing itu kana ki babon ki bala itu kana daki bala hamrang ba ki bala ham temen donu bangi yo pule nang baki kod ba kawan ba ki khasi ber ki jantia ki dai na kaju ka thmai dan ki khasi ki dai khasi jantia ki dai ki ju ki jai ben reu bat kata ka jing sutho ka jonga kat kum ka jing siam ka jonga balai la ong jantia la se la ong jantia na ka dau ba ki syong ki dai ki khasi ki ba syong sa kita ki rilom jantia kumba mentaro ni sai ong yo kito ki ba syong chatai sarum khab Bangladesh kata ki than sarum ki ong uwar lana ki war hado la da ong ki war kamut ki dai kita ki jat ben rewar Jadi saya kamda ki ben rewar, lada ong war kamut kito ki bare ki bat syong sa thai ki than war. Thai sa than charum. Dan wi ong kito ki dai ki bhoi le utai u bhoi. Kita ki bhoi. Hatu ka bhoi ki taw ka dai ki ben rew, jing sa kai bhoi kam dai ka ben rew. Ka bhoi ka dai ka ja ka syong ka bagi syong sa thai sa than bhoi na kata ka daw la khot ki bhoi. Bat don per ki ba syong sa thai sa ngejo ong kita ki maram ki lengam ngejo ong kumta. Namal ki syong kita ki than. Pada kajing sutho ka jonga kata kadangwan kata kajing sutho ba kajing ong jantia kamdai ba kadai ka jat ben rew jantia Henrei kadai na marba kisyong sa kita ki lom kita ki hima ka ba lakot jantia la kata ka hima ka ba masua ka lakot ka jantia puls na kata ka daw jantia puls na kata ka daw lakot yaki kum kita ki jantia na kata ka daw ka jing sutho jonga yang suba kajing khot jantia kamdai kajing ong jat ben rew jantia ki jantia game kamdai ki jat ben rew dai kadai kajing khot na ka daw ka syong na kata ka jaga basa ka wai pat ka banganang kham ngau syong nong rim syo ban pensisya ba ki khasi ber ki jantia ki dai ka juk jat ben rew la nang ki jat ben rew kan mau penar ubai war udai upat khasi bayar kadai na marba ni ki khasi ki kur ki badon ha kan ka rilom khasi ki dang ya ta kur bat kita ki bas syong sa ta syapo rilom jantia ida ya ta kur ki bon ki jat khasi bat jantia ki ya ta kur namar kata ka jing ya dai kur apa ki khasi kam ju dai ka basuya ta kelumar nampak juga sengau bangin ong ba don ki karo ki biya ta kur bat ki khasi Baju sengau le ban ong ba don ki asamis ki biya ta kur bat khasi ki karbi judon ki karbi ki ban ya ta kur bat ki khasi bat om judon hiru kita ki jai wai ki jat ben rew ki ban ya ta kur bat khasi rei ada ya keren sapang ka kur apa deng ki khasi bat kita ki basyong sa tai sa rilom jantia ki bangi khot ki penar kadon ka jing ya ta kur ngai nuksa ngadai ujat deng do hakaba ya kan ka jing ngalayo jing tiba ya ta kur bat ki lalu kita ki banapo ki basa sa tai sa por rilom jantia ado ka por ka bangadang ham kena laya thu yang aru da ikni jonga iba om nang bantho bantar iba om nang buat bansan kerteng ru hapsan da ka basusan keti handa ya thu tik ba mangi kijaj ding do ngidang ya ta kur bat kijaj lalu ki banapo jantia hills na kata kada mas utho ba kata kana ka ba iya thu ma iru kadai ka ba ngidai na kaju ka kumi haka ban ko ngidai ber kaju ka kumi bat lalu bat ding do bat ki wai kijaj kita ka biya ta kur ngidai na kaju ka kumi na kata kada ngidang ya ta kur te menta kumbang latib ba ya ki lalu ki basa sta silom jantia ngi sai ong ki jantia ki penar na ki jantia bat mengini ding do basa sana ngi ong ki khasi teladang ida ya dai kur ngidang ya mi na ka juga kumi
ngisikur ngidang yami na juga kami te kumnongin ong ba kijantia ki dela kajong kajaj benriu bat ki khasi ki dela kajong kajaj benriu na kata kadau hadin bangala bishar pnia ikini ki ai bin pa bin ngasu tho ba ku khasi ne ki khasi ki dei kawai ki jaj benriu bat lakon noi kita ki basa chatai jantia kadai tang nakadau bakisa sakitai kirilum sakilum jantia sapok jantia hills nane kisah kata kahima kabala khot jantia pul hakapor kaba mensua na kata kadau ngisung tho syai bat kata ka jing su tho kajong ngaru ka su tho syai ba ukasi pada udai ukhendriam upnar uboy uwar ulengam umaram unor udai ka wei ka jaj benriu tahden banglashi mi kena ki ai kata ka kon kata ka jing su tho ba uhasi udai ka wei ka jaj benriu mano pat balapan pat yangi ban ong ba ki jantia ki dai la ka jong jaj benriu ka ba nongkong ngasudai ba balai ngi hikai haki school nado ki por ki ba mensua hakapor bangadang lek school mangana do kapor bangadang lek kelas 4 ngalay ban pule ba ki khasi don lightly ki jaj benriu hapo mekhalaya ki bakambon ki khasi ki karo bar ki jantia balai la hikai padengi balai mo don artli ki jaj benriu hapo mekhalaya ki khasi bar ki karo yong ba don lightly but kumbali layo i bahakat resolution policy ru la tho ba la bai ba apadangi karo bat khasi an jantia te kanai kai kalong ka ba ngidang ngisu tho ba kajaj benriu khasi ka dai ka wei kampel lagi dari basong siapa jante hills kampel lagi dari basong sana siapa west hasil kampel lagi song sel hanyual lagi basong sa boy henry ya ne pat ka jing penbaj don kamban penbaj namar ba ladang ilahi kaya ki school nado kapor baki khon ki jongi kita ki persa ki para ki jongi ki khon ki bari ki jongi ki lani ki patang ki jongi ilahi kaya nado school ba don lightly ki jag benriu hapo mekhalaya ki khasi ki khasi ki karo bagi jante ha kanlong ka ba kanai kala ban nang pai suki ban pasutho ban ka sapoi kapor ba don show hiru ki ban ngej ba ong ba ki khasi ba ki ke dei ko jaj benriu namar balahikai yangi lahikai ki khon ki jongi lahikai yangi ba don like jaj benriu ki khasi karo bat ki jantia kata kadau kanai ai kalong ka ba hab ban penbet nang ba kata ka jing ya teli kata ka jing sisya ka jing ngej ba ka jaj benriu khasi ka dei tang ka wei don kita ki jaj benriu jantia don ki jaj benriu maram don ki jaj benriu boy don ki jaj benriu war rai tang ka wei ba ki jaj benriu khasi dai ban penda ka ni ki sabat dai ban hikai ru ya ki khon ki jongi ki persa ki para ki jongi bat ya ki jing tip aga dai hapo google dai ban penbet nang ba kanlong ka jing tip pat ka ba sai ba ki khon ki jongi kin tip ba ni wan na ka ju ka thamai ni dai ka jaj benriu khasi ka batang ka wei don kita ki wei pat ki jaj benriu te nalian ka jonga tangkat nehi ngaku aban ya piliu jingmun nambar bang suthu ba yangi la hikai nadu dang rit bang idon kita ki don lightly jaj benriu khasi karo berjantia hendrei hajing sisya ka jaj benriu khasi ka dei tang ka wei kampel lagi dei basa siapa janja kampel lagi badai basa siapa boy kampel lagi badai basa siapa war kampel lagi dei basa siapa maram siapa lengam bat kumta der paralog ada vidon gijing ai jingmut ban pensisya syu ba ka jaj benriu khasi ka dei tang ka wei don jaj benriu jantia don jaj benriu war don jaj benriu boy don jaj benriu lengam don jaj benriu don jaj benriu maram mrei ka jaj benriu khasi ka dei tang ka wei pila ban comments balada dan pada jong balada dan pada jong pi ki ba ko ban pensisya ba ka jaj benriu khasi ba ka jaj benriu jantia ka dei la ka jong pilar uban comments ban pensisya kita ki ilong bon open ngam sapule ke comments ke jong pi along opens nang begin la pat ban yate ke jing sisya de la kalian ke jongang ai kublai pi baro ke baju ajing kerjaan saja sen biang ke channel ki sawayom tidak ada siam biang ka wei pat ka video ai kublai pi baro kublai sibon